Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kador barsnong nong mensong kalamanateng ye kinong ilam jong karam kibalakam bakidon ye kaktem trekam jong kaseng hapo upur usam jong kasnong nong mensong kat kum bakilakam hakini ki khendiat sngi balalait no kum balapau hakilat pathai khubor kador barsnong nong mensong kabalashong ye ka jingelang ha ka arpusantrik unai leber arajar arpuwei harengkat ka jingidon lang jong kinong ilam kaseng kenthei bat kaseng samla kila penram jor ya kani ka jingkam jong kani ka kenhun kat hadu bakala penja aburam ya ka snong ka thau barok kawai bat khamtam ye ki samla shenrang bat kenthei ki ba shong basa hapo upur sam jong kani ka snong kum ka dor bar snong hi kamdon jing tep ei halor jong jingdon jong kata ka seng ka bakam la dim kata ka ram ba ka don hani po sam jong jing sar snong hadien balami ki khubor Keladon ke jing kiwin po snong po tharu bat nagaliang jong dorbar snong lag jing trekam jong seng samla seng long kmi la persang benwat seni setai yo don sia po snong nrei ngimlap ni bukum kata digani ka penpa bakakam ke jong ki kalong kakam butu ya ke bakai mlang salang hikam la ben bat nagaliang jong dorbar snong ru kabui ke jing kentu ke jing maham ri trayen ba kimdai ban aiwai pathar ye ki yeng kisam ni jong ki bat ki dei ban petru i ki bri ba kumnu go wan song wan sa khna ba tum ta mat yong ya ki snong tha dor ba snong kabui ke jing maham ba ya ka ta kasang kamdai ban panon kam ya ka ni ka snong kum ka ta tem go jong ka bat lada lap nang ni se khmat ikum kita kandon ko jing sistem ni katung ka bat ni kimilanti bakadi kalong ko kubor ye baro bamdei ban penon kam baklai teng jong dor basnong nom song namar ba kani kalakta ma yong sisai snong ka tha bat kinong song snong jong snong ye kata ke jing ya ban wat jing tip kedang ya bi dum taru bat banong ban sistem miki kadon nagalenti katung ka ni kadon namar ba kam bakiyat magi wala ada kikam giom gilia tibri tu blai ajing sia kamlong ka baisya kemat ke mang salang kapen thobria mang kermen makiru lada ka perthai ka tip bagi dei kita gi baya makiru kindon ni gajing kata kata kikun kiti jong kiti kindon ni gajing kata tingi na galiang ka snong tingi wat borok ko tingi ko apa kim dei ke man bu ila di gajing ya ka snong tingi ong ta ka ba pia ik lenti ke badai ka snong igini ni seng balang kim ju khang Andai kelenti ke bawah maki kia tak kami apa kalau beri man beri dah long imla ke man dia kata bagi kermen maki lukin pai sekelenti ke badai bagi nama kamdai tang kata kelat kelenti begini yo kamai jok po ni man pendak ini mesen tidon bun kiwe kelat kelenti kabawa dah jinduk ke ban kila hi batin pendak kila ke jong ke mesen ngongi pihak du mentar ngimlap ngimtep yu hanu kadam taka headquarter jong ki lada kinu kisang ki bakam lip ki don headquarter ka dong nu jaka kadai mandon la ka jong galan mak mo ka jaka ka babiang kin don la seng bot rei kini bagi dei tang ki ham saya ka ban pen kiwen gai ka perthai ka mariang ban penlamwer ki jing bot perkhat ki jong bre ni sudan min ka jing kita nama ka kawan jaba bagi ni kisngi ki snoi ka sino mo song dong ko mo ni snoi ba kalong ka ra ki jing bot na ki sino na bat kum nak ngi nak kalian senang bat kiseng ke ki tri lama him dan jing tip him dan jing benai sipang kini bat him dan ki itu ma kum ban kalian kiseng hi joka senang bor koi namar haba ki don kanu duga seng ke badan haba ni ka senang jing ibon sim ki don ki jing tip lang ki jing itu lang bat ki jing tri lang ndrei haba ki asmo ko kani kapan kendit bat kapan semua bitar hiro yang bat ka jo ka poro ni semua kumba ngi kasmo kan ra ki jenggut na kam ta ngi hi kan thai na ban ngi dei ki long ko bi ho ni suk tho ba ngi ki long ko ni ngi don ki jingkit ki babon ki jing ki babon ki bangi siam bat ki babon le ki bangi yo i matta ngi don ki kan thai ki ba hap si sia ban kit khon re ki ba hap ban sat jain dong la ni ki ba hap ban bala ban sngi de ki kam ki jong ki ba ki hap ban sai ki yang kasem ho ten re kum ki ni ki e ba ro ki long ba ngi ni kum ki kan thai siang idon ke ting so sing ai ken da ban ta jong ki mo la da ki don pa de aku kita ro le se ngim tip mo
idon ni kim dan tangba kum baki pen mana baki kidon dalah dadon kum pitang ngi rum kloy kin mane selok baki namar ba kum kilong kum ngi don kam kin bania teilang iwe banwan ra sekta kelenti ke babha bagi nuan no asya kita ka jingha kan ngim kuak kin bagi niat kan kelenti naman kawan ra iki jenggot nang om tang yak sino kata ya kari ba yak jalahi barok kawai oi hala senong tinggi awat jing tip hi kata ndre hadu antang impat tip kan gadon ne em ngi pat lap i ngi pat lap lenti e ru em ten re ngin ong gom duma namar ba ya kata lile ta kam da de e na kalian mangi tatang hala senong re na kabanta taki wei pat ki badon sekwi ki jakarta kade na ka a ni na ki na kabanta ki ba kham he kan ki ba kai la ban hat ya ki mo sungai jeng tengim sungpu aken bakan don kom kata namar lada kinung inu kiseng ki bayawan sakhamat bani tre lang nakabanta ka imlak sa alam tingi kloy bangi niya senok kilang ndai kum kata tingi ngim sungu kuak bakan don namar ba kawan ra ya kejing kawan ra pen bani ya kejing seniau ya kejing penjat namar ngingi don kipon ke thai kipon senrang hala senong tingi tiang ke niya kawan ra pen ban ke ka ba ngim sung mentoy siot mangi habangi tre nakabanta ki khon ban bu skol ban kini skol lan ya bakin tre ki kam ki jam ri pen ban kum kita ki kam tingi ngim kuak wa na kalyang jong senong